wanphai biang Vinicius Junior dak ka jing lai kai pha ha kamadan ha ka bauli ban ai ka wei ka assist bat ka wei ka gol te ngap dan sobai pi ki parlok shakana ka channel lada pi sngotanat ye ki khubar sport ha kana ka channel sngo pha bat subscribe like bat share te ha ka jing lai kai la liga ha ka raw ko ba ar manta ka samoy hapdeng ka Real Madrid persya ya ka Real Oviedo ka Real Madrid kalala ban job ha kana ka jing lai kai da lai le not goal da ka bau Kylian Mbappé ulai yo ban Khyrwit artli ki gol ha kana ka jing lai kai ka bau li yo ban thep ya ka gol ka ban kong ha ka last step ha ka minute ka balai phnyo ka bala assist da arda guler bat kane ka gol kala ne hi kumju kan hadu bakut kane ka last step hanre andal wanphai biang sha ka kalami de ha ka minute ka ban reply ba Vinicius Junior ulami namadan kum usop still but ulai le kai pha ha kane ka jing le kai ha ka ba ha ka minute ka ba phra phulai ulai yo ban panbu ya ka assist na ka banta o Kylian Mbappé but de ha ka minute ka ba khandai pheu plus lai ulai yo sindan ban thep ya ka goal chung na ka banta ka Real Madrid ban job da lai le not goal kan ba ha ka wei pat ka jing le kai jong ka Premier League ha pedeng ka Man United persya i ka Fulham kane ka jing le kai kala kut ha ka jing kai da wei le wei goal but oi prolong ha ka jing shisha ka Man United kaliyo bha ya kalat ban job ya kane ka jing le kai namar ha ka minute ka blai phnyo kaliyo ban shoot ya ka penalty hanrei namar ba Bruno Fernandes ulamis ya kane ka penalty te kane ka jing le kai kala kut ha ka jing kai but manta ka Man United haki Arsenal ki jing le kai kaliyo ban kamai tang 10 point kuble 10